saya simpan kami usuk kemen ipi kipai ba baro ope ka YouTube channel jonga te ibadeng menta in ainuksa ya kini ginung sencar jungi mo ginung sencar jungi kemut kiba penting kipai ba kiba menta kila sukar kat untuk ki tikin ong be ye kin ong be kumne kin ong be tolong kiba kungu lada pin kungu pin long kiba kungu kemut pin sayo jingkerku kemut ong kumta kemut tiengang ong sanang ni sakman ha war hajar arfulai kemut pin sayo sngau sakani ko gasur paj baba i ngan ong yipi ginik sansnam kibanga don hakbor kadong lo jencar palan namar ke jingta uklam covid 19 bat ke jingta jong corona ti ngim simnala bani ei ko paj baba i sejit yang hagani ka kenti ngande ai na kabenta ka chat penriu bat ngan tei ya ka chat penriu ngan develop ya ki snang kitau ngan pendiang ya ki jingdon kam baro ke surok ka nang ta ki badon kam tam ha ka jing im jungi ti sakawai pat ndalakut kata ka bahana ti sakawai pat kin ong kum ni da lanya kali ni ha lenti surok sinong pit kin sahon dalahon pit kamut uta te ade bi kandidat lah ni kumno kublai unrakti ti asdang biang ha bahana kamut ngin kondong kublai ba ha ti kata kan sapek di bahana nang ni sakman ti gitu kinong penting pat nang penting lada pilong kipat ba pilada pi long kiba kongu pin yo jengkerku ani kerku kumno baduk ten kerku kumno adi baduk kerku kumno yo jengkerku kumno baduk tela baduk lalong kumtu tiak bas sang suki bayo ibamlang yo jengkerku manga mapi yo jengkerku ya yo jengkerku ka tede na katakadaw ba mentangan ong ipi kajing pulir ba menta kamiat kadina ka kitab jong kue halen ti ka ka ba ngan pulir ipi namar ba kata ka jinglong jong kibrio namar ba kita ki ba kwa buram lane ba benut be kriao tang ya i bor lane ikhtiar lane ye jingdon jing em i spa ipo ngan ong ipi mdan jingbut mdan ye ti hang ni ngan yui ya kata ka jinglong bahana kimle ran dengan ong ipi kini ki reunyo ben lani kita ki brio ki ba don ka bor ngan ong ipi hang ni don sakri pat ba hajala jungim don sakri pat ba ki dan tengkerat pat ba tangki kenrat pat ba kamut ban su kenhit ban su hukum bakin ban su penbor lani ban su penting kata kadika ka kabang ngayui tede na takadaw ba bali nga sakran kumta wat dan hakini ki lockdown ba uta ubrio hi ubadon hakabor ulit pan na ita ilong kemi da di makalan tang arkerya upan san hajar katar unang kwa darab jot iki baro kamut ndon batiap kumno mle ran kataru bon bawan hayo kamu kisok ki ru shushim kum tu bon bom ai pisa ki dekaro borok ki komplain dot ateri kali dine takadaw bali bang soong ipi ba piru pi kran da kakhtien pi pen sawatang hung da kakhtien kamu kanang berkipat ba borok kin ya buram ya pi la ne kin ya tieng ya pi handai nganong kitong song yo kis ngap man kili ambakalut mantoy shu de nak takadaw to sayele api kumnur la sedang sekali penting jubor mendan jubor de nak takadaw ong ipi wat kata ya kapriang ja kiwe bayo ka kerto hala kajong karampe wat kata ya ukiu ja kiwe bayo kerto hala kajong karampe war kata ya kibrio kiba imnong sngi hala kajak kepo lajong yo kali kerto laha katengkong lajong tede na katakadaw ngan ong ipi
haba pimpat senguthu hi banlong nong sansiar lani pimpat senguthu hi banlong kita kibrio kiba ban sansiar ti lani kita kibrio nong bat an te kamot kamdon jungmut hiru ba pini akran bat kipat ba kamdon jungmut te de na kata kadau balei ba ibadeng dotong ikran be ithau khanang ka YouTube channel namar bali khanang ba kinsai dot phar ki khun kabri uhnyo trap ki khun kabri uhnyo trap ti namar bali ngan ong ipi ukhun kabri uhnyo trap hi season bala kha senrang be nadu kamansiam nadu kadonut usenrang sisa ti dena takadaw ba lada don tang khandiat ru ukhun senrang jong kabri uhnyo trap udei hi usenrang te dena takadaw ngan ong ipi kumba uble trekenrat hi ulathau ya ukhun kabri uhnyo trap ba undei u ba kraw jing start u kraw jutang nadu kipor hendai kulong kuma hadu kat kini kisngi ngim sem ladu ya unung yelam ubasisya te dena takadaw wal ada hangni ngadon bun tang kita ki lang thok bron ki lang thok bran handrei ngan ong ipi nang nep de pin sai i ulang yong sada uli sada kamut pin sai i namar balei ba kai ka ba ublei trekan rat hi ulabu ulamang ulabha ulabanta hakni khandau ka siam ka balau ai baha ai banta yo kun kabri hunyo trap nadu hendai kulong kuma hadu kat gini kisngi ngim semladu namar na kita ki kinya khaput kinya penting put kinya raha spa kinya kwan buram kinya bawra na siliang na sha basep kasngi kamut mut ban telep no ya kata ketip hok ketip sot haki kon kabri unyo trap pinamla dari leiru han de na kata kadaw ong ipi u blade tracken rat utep hila ka jong kabor mdon kam ipi ba pin pen sngotho bakla ya ki kon kabri unyo trap nang ni sekmat ukan rat hi utep ya ka benta kamut ublei terkendat hi utip ila ka jong benta namar balei ngi nget tangi ublei ngang nget tangi ublei ngam junget yeno pida karhu makrhu using ru ngam sem laki re tang khandiat ru namar balei ngam sem langet re kata ka jingi yalam bakla jong pi kamut da ka ba pi penting yo ubrio kamut kamdon kamre ba pin penting ma pi namar haba pi penting pi sating kelai la dia haba pi yalam bakla pin sai yalam bakla de yala ka to maloi la jong ngan ong ipi piniat pira kwa bani tainiaru ngalong ready pinang kwa bani yalam bakla ru pinang kelumar kli yala dia de na takadaw ngangan ong ipi ka kajing pensai junga halaki sngi na kamenta ki pajba ki bapet ya ka YouTube channel junga ngan pensai halaki sngi namar balei ba ublei trekan rat hi ong nga bangan le kamta bakin scam halaka jinget tang ha ublei trekan rat wat sai lam bakla hano namar pisa elam bakla haki nda kila saat kipu kala hapur padon te kamut ki krantik kum kiblei kum kiblei nda kila don la em hang ta hikin yo nakli jong pi de na takadaw wat thau namuna wat thau bahana iki baro namar balei pajba matal asdang sai phar bar khoi asdang bar sngothu de na takadaw ba balei ba ngakran ngakana kumni kumtai phim semla la bantip iki baro ngadon hangni ngantip yele dia balei ngadon hangni de na takadaw ba ya ka baro ka ba ublei trakendan utip khambha na kamata ka jing im jonga ba jong pi tian nai sngo yela dia ba pilong blai ngai yela dia nga ong ipi ba nga ngadi tang ubri nga duai ublei trekenrat bat ublei hi pentingan ni kam sim jonga ublei hi pen pale kam sim jonga ublei hi pen hon ni kam sim jonga simla pen kwa arha le nga bangalai tu lane li kini noi ka hok kiwei simla pha nga bangan le umta hanre ban kamai ka hok kasikan tien kat kum ka hukum jong blai upha e kata nga te de na takadaw balei ba hangni haba ngape ke imlang salang baro khoj shulun ram kata ka sensiar kadar kabala i thamula msko thu shu uno urang ba uno temen uno khna mstu thau shu
Dakaran bakaran mangaki sotu song tau. La ada pin sotu song tau ma pin nong sorte nong kendong telah sotu song tau em. La ada pin sotu song tau pi bastate babi telah sotu song tau em. Tede na kadau ti mentangan pulian no mo ngan pulian no naka kitab jongko hlan nakal nong ke ba nongkong kadukot nadu kadukot bakan riu bat nakal nong ke ba ar kadukot ke ba nongkong hadu ke ba hadu ke ba ar pun riu to mentang ni pulian sengap ha ya ke ba hang ni la de tho ba ke ba uni nong tho u tho nama rakat kum ke jingsiam ke jong u ti kumba ngaru ngasngau yala dia bakalong kumta handrei laj na ublehi mdani era pertengan ong ipi kabapin yo kata kajing palei ke mensiam la ne kata kajing hun ke mensiam la ne ya kata kajing tengan ke mensiam laj tang ublehi mdani era lada pila yo u lada pila kendu u la ne pila siam ha u pila IT ke mensiam ha u kamot pin salong kumbalong ibadeng do todong tede na takada ba ya kidan buon kibrio kiba nang keren bisini pat yang te kiyo mensim bakoj ayupan kiyo mensim bakoj ayupan ubah kumno to mensim bakoj jongki ubah kumno tau jinget ble jongki haba kinang nang kan tho pat mele mede kurasam ler kamot akan tho ma pi telong akan tho badang te mlong kamot kun kata se kajat jinget sngo jinget kena rit ba pi ti ngapat ngan ong yipi ibadang pat li yesang lot barok khoj kat badon hang ne ki balang barok khoj da pi invite badang lek be in rai bet ai ko ting rai badang rai bet ndan dikhi ra ndan ra kata kano kajing sngo pher I eru palei bet rai bet da jirai hindi nang rai jirai pareng nang rai ten ayu sa kata kajing rai ketian la jong le tementangan pulian no na ka kitab jong ko hlan na kal nong ka banang kong ka dukot bakan riu te ngala ong haladie ngala yo jing start sikat day palat ye ka bangala yo baro kitu kiba haswa junga ha Jerusalem ban ngala pana sibun ha ka jing start bat ka jing tip hanrei andang la plit jing mut ban itu ya ka jing start bat ka jing tip ya ka jing lamir bat ka jing bi ngala siam bakane baro kalong tang ka jing yebe ikali er habadon ka jing start hangta bun ka jing kuslai kat banang bun jing tip kata nang bun jing sngosi ngala ong haladia syu ngan persyang banle snobha ban pej lada ngayo jing kemen kaju hi kanieru tang ka jing thli ya ka jing rekhi ngala ong ka jing lamir bat ya ka jing le snobha pan le ayu ngala rai ban pen kemen ya ka met da kawan wat langa dang nap hi ya ka jing stan nang ta ngala wat ban ya bang sabat ka jing bi bandup syam ka Asia kebabha baki brio ki de banle hasla perthai ha ki khanjat singi jong ka jing im ngala tre ki kam ki bakrau ngala te ka yeng bat ngala thung ki bri so wan ngala sna ki persentio bat ki perso bat ngala thung ki ding so har kom ngala thau ki pung ban ai mi ki bri so ngala thiet ki mrau senrang bat kanthai bat ngala donru ki mrau bakha hayeng la jok si krui ba ki kenhun jingri bat ki kenhun blang ngaladon bat 4 judon menu ubakat manga ha Jerusalem ngalalum sisbing karupa bat kaksiar kispa jong kisiem bat ki jela ngala yo kinong ruai senrang bat kenthei bat harukom ki jing pensngo bhajat pajat kumta ngala kala urat ba bat nga 4 judon menu ubakat manga ha Jerusalem bat ka jing start ru syam la ino yanga kat ba kwa ka khmat ngala penyo ngala penhun kat ba kwa ka donut bat ka donut kala snguhun banga yale sitom kani kala long ka bainong na ka jing tre sitom nang ta ngala sya syong perkhat ya ka bangala le bat ya ka jing le sitom banyo ya ka pet baro tang ka jing suda bat ka jing ibe ikale er syam phoida hakani kaperthei kumta ngala phai ban perkhat sa chapang ka jing stan ka jing lamir bat ka jing bi da sisha bobot pateng yus im ayu ula banle tang kabala la tang ya kaba lala le lupa
ngala siam ba ka jing start ka kam kor ya ka jing biet kum ba ka jing shai ka kam kor ka jing dum uba start uyu i jingai uba biet uyat yong yet handrei ngala yu i ba baro baro ngut kia poi haju kum ta ngala ong haladi kata ka bansa urlong ha ubiet kan urlong hangaru te kum ta kan mantoi ayu bangan sngostan kaniru namar kadehi kajing bomler jong ki e naba ya ubastat ni ubabiet on omsa jingkan mau bar hadin habut yaki baro arngut nsaklet adur lanot ubastat sayap hi kum ubabiet bas ngostat mo adur lanot ubastat sayap hi kum ubabiet kum mangahi ubabiet mo salong biang kum ju hi kum ta ngala kala isi ya ka jingim namar nga ijili ya ka balale akani ka perthai da sisa baro tang ka jing suda ban ka jing ebe ekale ngala kala isi ya ka jingle sitom namar nga dei ban ino ha ubri uban yo pateng batip lada unlong ubastat ne ubabit handrei salong kendrat kama kha ya ka bangal tre sitom da ka jing start la jong ha ka jing im kaneru tang ka jing suda kum ta ngala diaw mensiam khat yala ka jing tre sitom hala ka jing im namar ubriu la tre sit namar ubriu uba tre sitom ubala tre sitom la ka jing start ba ka jing tip ba ka jing sian udai ban no ban mantoi ubriu ubam siam la le sitom kaneru tang ka jing bom ler ya ka jing bom song hak ka bakraw la mantoi ayu ya ubriu ban le sitom bat ban tre duki ha ka jing im da sisa ubriu udap tang da ka jing sitom tang kajing sitom bat kajing aman siam lenter kisngi bat men miet umyo thia kaneru tang kajing suda amdon jing suk yu ubrio lain nak babam badi bat kabahun yala kajing trei kaneru ayu iba kawan na kakti ublei namar haba paji na ublei ubala banbam ne banhun mensiam ya uba ublei umon ajing start jing tip bat jing kemen ya unong pam ai ke jing sitom banlum bat ban kensiau na ka banta ubriu uba ublei usngobha kaneru tang ke jing bomler jong ki ban ke jing yabe kali kani ke jutang jong ublei kani kaktien ublei ngasngongu ya ublei ti menta hawa piyo sngo ya ka ka ba nganga puli sepang ka kitab jong ko ahlan ti ka ba ubriu usiam lana la uni unong tho ubatai sapang kata ka jing em jong kibriu ti hangni kamut ka jing lalot spa lani ka jing kwa burom ngan ong ipi lada ukhun udi doktor lada ukpa udi doktor kamut ukhun udi doktor lada ukpa udi engineer ukhun udi engineer ti lada pipi tip auto ukhun udi engineer pindah kali kamut kikmi kikpa jong une kinde be ikhun bahe bahan kita kikmi kamut kikmi kikpa jong ki kamut ndei bet bahe bahani namar bai ka kardan jong uta ukhna nei la de pikli bet nai la de pimpat kali ru nei pilatip lupa ba uta ukhna udei bet khon jong bahe bahan empat ju yasngau du menno ban ong bet ba uta doktor udei khon jong baduk ne ba uta engineer udei khon jong baduk empat ju yasngau ka jala jungi namar pin ju yasngau bet ma lada kikmi kikpa ki badon spa don pau kamut ukhon udei doktor undei engineer lani undei nong hikai kumta terkan kata ka juye ja akan ke jela jungi ti ka ba sngo thamula ba ka long kumni ken ba ka jela jungi ka dei ka ba ki sngo start boro ki ong ba start ba ti pitrai ba ka jing start ka ba hikai de ubrio ka dei ka jing start se mano bala ban ai saki kata mano bala ban ai sabut kata ba kata ka jing sngo start jong pi ka dei ka jing start kata ka ba pulie banang tang bala anang kren pareng bala hikai pareng kamut ka dei ka jing start kumba pi ya comment ane pi ar kiben ane pi mut peno msi menga ngar kiben kelai pi namar bale ngan ong we ye pi ka ba pi don pinang tang kan pareng kamut pi la start se tang bala anang kan pareng la start se ni takadaw kamut hindawan kamut wan kan pareng halti sangkian kamut hang ni jela jungi hato keren pareng se ba kanang ba lada mentan deh po dukan jokpi keren pareng se
keran parang ini kondong saya lada kata kedukan jong pi kan ya iyo wat udkar wan nabar kemut uyu persyang ban keran kasih kemut kenang bakan ya iyo kamar kemata jong Henry pi hang ni to sakaran parang saya nang ni kamar keran parang ini kondong baik le cenong kondong keran parang lada kin sengap ipi katar pi yes start Henry teng haba pi keran ni ki pat nei production ti wala da menang bahaban ban keran kasih ru nei ban keran keten lajong ru nei ani la tho imat la pila ale homework hayang mo ban keran biang ya keten try lajong ka keten keme lajong la ne keten ka ba la khai pi la ne keten ka ba ppm ha kata ka jaka Henry bun sien hinang bakla la mi be keten pareng hadu nda mi rang tie dina takadaw pies no start pa dalit puli sabar kibri mungkin keli korsor pin keli ya korsor ampi ai ru pin korsor kata ro start mo dina takadaw ngong pi ki bape gani YouTube channel jonga ngan ong ip kabahaba pen kraw ya kentian la jong kabahaba iya la ka jong kabahaba iya la ka tanra la jong wala skap iya gitu kinong snow start gitu kinong snow start gitu ki ba batai start la ni ki ba snow tip an la ni ki ba snow ba ki snow he kerdan nice skap iki mat ya la ka jong lenti pm be hala ka kam la jong le thi ku makalut le mom yo snow don kran le ku mom yo snow sto le mom yo i dir takadaw hable kumta namar khnang bagin dup sungutu ba nda habangi ki ba juga jalabar kho nyimpet su kmat saki ni ha kata kapor kin sasnguram halade le makalut na yong su ra kublai saru daya ki mut le be kum makla le mom ui daya kim tu dai pet ri ki data su i ki pha dalam kedong sto hang ta kapor kemut kin sasngutu pleng oh kani jalal sedang syai Henry kat banginang lit bo onton kublai sar em katar kinang sngo meng kinang sngo he kinang ya tan he sadam em te kemut da pi le be kumbom yu i le be kumbom yu sngo le be makalut em ha kata kapor te pisa sngo thu pleng ba ngar ngodon kami ki ba Henry kum bakalong manta te kemut ki ba ki don kami pi mo pi sai le akum ni mo ti tangkini kintien ki ba ngi share kenang ba pinya syai ha ka jumut yang perkat kenang ba ki pinlaj na ka jing tension kenang ba pinlaj na ka jing khuslai ti ngin sai kendu pat ngin sai siampat ti thiasuk bi pi kamiat besuk komen bi pi bro kublai sibun